Kane u Di Maria ïa kane ka rang jong u Messi ha Champions League hadien ka jingïakhun bad ka Monaco. U Di Maria u rangïalehkai jong ka ri Argentina bad jong ka klub Benfica. U Di Maria u la ïoh artylli ki assist ha ka jingïakhun Champions League hapdeng ka Benfica bad Monaco. Bad lyngba kine ki artylli ki assist ba u Di Maria u la ïoh ha kane ka jingïalehkai, u Di Maria u la knieh mynta ïa ka rang jong u Lionel Messi bad ka la long mynta kum u rangïalehkai uba long number 2 ha ka jingïoh bun tylli ki assist ha ka history jong ka Champions League. Katkumba ka long mynta, u Di Maria u la ïoh haduh 40 tylli ki assist ha Champions League, kaba u Lionel Messi 40 tylli bad Cristiano Ronaldo ba don ha ka kyrdan kaba nyngkong u la ïoh 42 tylli ki assist. Bad shen kane ka record ba la bat da u Cristiano Ronaldo kan sa pra ha kaba u Di Maria u donkam sa tang ar tylli ki assist ban long number 1 ne ban thaw record syndon kum u rangïalehkai uba ïoh bun tam ki assist ha ka Champions League.